Cái jing trai shispa sngi kadai kawai kalat kabaai jing mentoy haki snong ki thao kham tam haki chakanong kandong kinong bala ki su kaman ba ki yo bala bat ki yo ru ki project paper apo ki snong kat kum ka jing kwa ka jongki kabaai kinong bala bakin yo bala man kasngi hakaba kapai nong sngi khammun shwa le tang khat san sngi kirayo ya ki bible la jongki hanrei menta kalanang kala kim ju yo shu kumta lakum no menta hadit ar panai la ne lai panai kidang yo bun sin kinong bela bapli kim tip katno ka ban pentrai nomar ki dei tang kinong bela kim tip pat bakinong yalam khamtam ki pendor ban sei ya ki bai tiar kajing pen slam ya ki material daki ar snam ki lai snam hadu sau snam ro kawan ra kajing ya ki pendor ban siu ya ki bai tiar khamtam kisnong ki bakham he daki paulak kisah pensin ki isi ki ba kham tlot ki lahap pan pensuki pan sangye ban sim bo kodar namar kim la shu ban sei ya ki bai tiar namar kajing pen slam ka sorka ban sim Andrei ki nong bela namar ki shukwa dan ki shukmi lenti ya kacing bela ki kwa ban trei man kasngi ban pendam ya ka siswa sngi ha ka job kat jongki wala kataru kan ba ka sorkar ka kwa yangi kum ki isi ban le ki isi kilahapan ko ngo lan ban pendam Andrei ka sorkar kam ken snap ya ngi ki pajpa imla bantip hato kani kejing penslam kadai na kastor kar jela ne na kastor kar pedang namar ngi I lada ka yaine kumni kejing pentre ye ka sispa sngi kandang hiar na ka por se por panyanu jor bat kisnam ke uladap ngi I ma kalaya per shibun kejing penkela ya ki ubun kat badang mi kisngi ngila I lupa baka percentage haki blok ru kandang hiar bakwe deh baka MG om tang kata ngi I ru ia kajing pen nang pen hiar sorkar ya ka material kan neru kan senakta shu ya kajing tre lada syupet ngi I baka sorkar kamut ban penduk no lada kamut kumta balai kane hadu kane kerpat nama kata ya surga kan sopa ban le kam klon kenang bangin lah ban keleng ya asis wasmi nago ka pos